Kalau long ke jingjia ka basnusi namar ke jingjor pala jong uslap armut ke mensim breu kila do no ela ka jong ka jingim ha ka ba kila syatam bat sya rong no ha ka jing tua jong ka kendau kat ba kedang mut banle shishilong namar ka jingjor pala jong ka tua kini ki arngut kila phaidin no bomlai kalishu dai ha ka por kan ba kedang ya kijan kila sya rong no ha ka jing tua jong ka kendau iwe ide ikong deliban tangsang lai pusan snem karta ibaladon laingut ki khun nagash nong maukria bot uwe ude urohit kshar khatsan snem karta nagash nong maulat kumta ki pajba na ki nyau tli ki snong kilami hapdeng jong ulap ba lapsan ban le iwat ya kamet balasha rong ha ka kendau pad ha ka por kom ba shibaje e menski kilalap ya kamet jong kite ki arngot Kathai ke jingjur palat jong uslap ba ha ka thain maulat ka bahap ha ka blok mauken rau is Khasil district ka balasdang na do ka arterik menta ubnai hadu menta kala penjulor ye ki surok bat ye kilenti ki singking ha ka badu south lik yeng sa abriu ka wei ka dukan ka yeng dor bar hol barim jong ka snong umblai kila sya penjulor lut ha ka ne ki jingjia ka wei ka auto rickshaw ru kala sya rong bat klem lapshu hadu menta nakaliang jong kesenjuk kirang ba snong maulat area leng ba usherman uba marun susting kila pentip wood sha u video uba LT teriang ubala penyo ye ki jingarap ki bedai biang bat hado bala tho ye ka ni ka khobor dang bun ki jaka ki bedang don jingma ba uslap umpat sange enta halor ka ni ka jingjia nakaliang jong kesenjuk rang ba snong maulat area ki bo ye ki jingkerpa shaki nong tre mon sobha khamta me ka sarkar bakan ailem ye ki lat jingarap shaki ni ki long yeng ki baklat no nakani ka slapar thai bat shaki tu ki long yeng ki besha rong no ha ka jing tua jong ka khendau da ka bakin phone how new number khandai lai henriu pra iwei pra not ar khandai kani ka long katkum ka kruwa bala palai da usherman jong ka senjuk uba maron suting